Ke kitab Exodus kelenong kebasau kedekot kebekat pra kedon diki kentin. Ti Moses ula let pai pat shau Jethro uktau kurim jong u. Bat ula ong ha u. Ngakir pat yeme tu syak bangan let wan no syakipara jonga kibahakari Egypt. Bat kami la kidang im ni em. Ti Jethro ula ong ha Moses tu kilet ha kabasuk. Kani kedekot kewakat pra kalong ka jingbu kentin jong kibaitu pateng ya kani kekhana bahadin jong katu kecinya siam ke jong Moses yo try bau belai lingba jong tu angel bo pa tu kalau lenong mentala sedang da kaban ong bau Moses ulit pai pat chau Jethro kta kurim jong u Moses tu usharai kilang brot jong Jethro am jong kta kurim mdei jong la jong kilang brot tekani ke jing lek pai pat na katu kajaka ke basha palat jong katu kari khalau pat buron pai pat sa ka ying ke jong thau kurim ta ka shai ke ni mo ka jing wan pai pat sila ka jong ka ying ngilap nong ka ying lok ni ka ying khau to hang ni la ye thu yengi ba kumnu Moses pat wi kren bal au jong u thau kurim jong u kalong phla de ni hakitu kit khot ki bisha khman New E bo Moses don kamon ya kabandet syakar Egypt. Hakitu ko benta ka kham shadien New E ba ublay upunan kam ya u Aaron. Tementa hang ni pede kadigan khot ka wakat pra. Kumno ka pelong yu Moses kat hadu ba habulawan pai ni kutu kalau lendong bon ong pat yalau kthau da kani ka jingkarpat. Balay ba Moses uhap ban kerpat yela ujong kthau atau Moses umdei bula rangba atau Moses umdei bula don nakayeng kasem atau kambiang mo ba Moses unsiyet hu ba ukut jingmot balik pai lani balik syapori Egypt na kabenta ban kami yela ki jongki para jaj para kenja Henry hang ni Moses u kerpat tol dengi keren syapang jong kata ka jing kerpat jong Moses yala ujong kthau kadai namar hakapor ke bau poiwir syari Midian dai Jethro yo bangi tip dak tu ke kerteng het kilenong ki bishkhmat dak kerteng mariu el ubab diang subha bat ubaya wer yaw Moses ban syong ban sa hayi jong u bat shu dai Jethro hi lani uriu el ubala ai ya ka wei neki khun kan thei jong u ban long katanga jong Moses ti namar bau ni Jethro ulari ula sumar bat ula ai ula ka jong ka long yi long sem ya Moses te ka ni ka jingkarpat ka long ka ba syong nia bat habu karpat ong ba bansya mo ban karpat ba yo Jethro bansya ba unlet syari Egypt ban kmi ye ki parajat perkenja laki dang im ne em to kini ki kentin laki dang im ne em kiarap lu yengi ki populi ban sungthu ba kita ki parajat perkenja ki jong Moses ki dang don hi hapdeng jong ke jisha pentrei kum kimrau da ka jing pentrei ke bajur bat ka ba pen khuslai ya ka jing im to hadu ang tu ni I ya kani ka jing kran apreng Moses pa du Jethro kitu ki kentin ki beran ha ka ba pen kut tu ka khot ka khat pra New I ya ka jing jensur mensim jong Jethro ba ya kata ka jing karpat ka jong u persa kurim jong u balong Moses Jethro usya sngobha bat uda ai du da ki kentin kirkhu kerdo da ka ba ong to khile ha ka basuk
to kita kilong ki benta ki bunyi ni ka dekat ke kat para tiup hidan ye ban berap am tu nga don kumni ban ong ka jing sha ka jo Moses ya kitu ki benta ha ka jing ya keren wa utrai wa ulei ila ban bu da ki tien leng kot ka long ka jing sha khot ka jo Moses ha de ka khot ba khat pra ban ka jing le phai ka jo Moses shau ji thu thau kuren ka mot na preng klau na vi midian ri phai sha snong sha po midian shalau jong thau kuren kani ka pen i ka wei ka jing hikai ka long ba kamut ken ba filamat ya ka jing sha hot hau ba halor bolong trai ba oblei ba pinshu i jendat kum tu ya la ki jong ki ba i ki ba thon ya la ki jong ki ba yang ma sem ba pinshu phat be bak la da o Moses un le kum ta un phat be bak shakatai ka jing khot ka ba sa ka lengo ka long yuk tau kurim jong u shanu ja anu persa mereka ni ka khot kini ki lan ki ba khmat jot khot ba kat ba ki ya thu sha yang ni ya ka jing long systematic ka jing khot ka jong blei ba dia ka jing so thu ka jong Moses ba ka dei ya u ban lik pha shwa shalau jong tha kurim ka bo put na kani ka jing lik pha ju tha kurim pan ka long ki kentien kerpan ya lau jong thao bo on pelat ya u da ka basuk un sem bo on lik pha shari Egypt bo on lik pet ya la ta ki ba hiya masam lagi dang im ne bat kani ka jing kerpan ka dan hanga ya ka wei ka kom perkhat ka baning kong galo ba Moses nyau burom milau jong thao kurim wat la ula yo ya ka jing khot ka ba shai ha na trai ba oblei balong halor ke baro kabar ka jing kerpan bat ka jing ya thu ba un le ban pe ya la ki jong ki ba hayeng asem para kim men shari ije ka dei ki kan tien ki ba ya thu shai ba ka ni ka jing le ka dei ka jing le ka ba wei la le sendan wat klem kmi len ti ba on phai biang shamidian ka ni ka dei ka jing le ka ba shai Moses ba simulami nang ni na remedian simulami ni yem thao jo un le pen pendep sendan ya mission ka bu yo no play dei hani ka kom ka ba wan ka jing per khat ka jonga ba Moses udah kerpat udah ya thu ya kata ka jing le kabami na ka jinge kren jong kini si persa kure mok thao kalong ki kentien bos kotanan ki bau ni ujitro udah ong tu khile ha ka bosuk ka bomot kede kentien ker khu ker do kede ki kentien ki bau pelaj sok sim ya lau jong persa kure bon le susu tangi dang keteng na ka ke bangi dang keren tan ngan poi biak tu jikli ka dan stam te kumnu Moses upoi hadu akani ka kem ka ba un le ya ka ban kerpan ya lau jong ku tau kurim atau ka ka ba pen bori atau kan dei tang ka tu ka jeng keren hang tei ha ka lau lenong ni kan don ka da ka Tia kata ka jingkeli tonginya pej pat kaya sok kumno bukan ka dekat ka bakat kendai. Ka dekat ka bakat kendai ka don nihti kentin. Bat utrai ula ong hok Moses hakari Midian. Tu lej pai pat syakari Egypt. Naba kila yap baro kita kibriu ki balawat ya ka jing im jong me. Tihang ni ka ki ba poishwa. Poishwa ka dekat ka bakat kendai ne, poishwa ka dekat ka bakat parah. Hijau perkat kata hakani ka benta ka dei ka kom ya thu ya ka khana re ka kom sequence ya khana khnang bagan nomor kelumar ke beliau lada hibu ra ka jingkeli so i man ong ong ka dei khot khat khandai ka dei man ong khot khat pra khat pra dei man ong khot khat khandai ta kai long na ka jing tuut jong ka khana na ki ai ki pengila ye pulis ya khamat ngi so dei ka mon ong mit ba ka khot ka khat kan dai kan wan shwa em tien rei
kajing poi shua jung kadkhot ka khat pra kum ka dei ban long ba kani kadkhot ka khat khandai ka dei ban long kaya rap yangi menta ban yu i shua ya kajing keren pedeng Moses bat kuthau kajing karpat nei bat katu kajing karpat balik penlong yu Moses bau li karpat kum tu ilo jong kuthau ka dei hado jong kadika dau ka ba kadau kadkhot khat khandai kai ladang ilaya chua da kadkhot ka khat khandai syakmat en sapoi kadkhot ka khat pra syadien kani ka khana kanum sutunat te kajing bu shua yakte kajing keren pedeng Moses bat au jong kuthau kurim bat kitu kajing keren kilong ki basutunat ban menta pedek nyu i kadau balei bau Moses udon kajing shlur ban penpa walau jong kuthau kurim bau ndai chakari Egypt bat i poit ki kentien ki badan kadkhot ka khat khandai utrai uong yu Moses hakari Midian kadi itu kalau lendong am haulum horep hak tu kalau lendong ke ba ing bat ke ba klam ing do bat hak tu kaje keren pet bai kentien mo nakmat tu lej pai pat syakari Egypt hak itu ki benta ki syakmat tu kaje keren pada Moses waktu kasur ke bami nak kalau lendong ni i ba ublei upatha yu Moses ba unde yesiam ye kitemen kisan baru banyi siam yu paro Henry kani ni ka banyu i ka dikan khot ka khat khandai ki banyu puli mentan ublei upha bai banong to lej pai pat syakri Egypt klam ong na kumui pat dai ke subutha bai to lej pai pat syakri Egypt ka babut adien jong to kilong ki kentien ki ba ai jing singa nyu Moses ki layap no baro kita ki priu ki belawat ya kajing im jong me hato kita ki belayap no kin kin thup dem ya uni uparo ubala themu ban penyap ya Moses hato kan kan thup dem hadu angta tedangi pai na karukom long jong kajing keren ke jong utrai ba ublei ha Moses bat ya katu kajing sir ke ba Moses udon ya kinong Egypt menta kani kala ada weng am ya kata kajing kila yap baro kita kibriu kibla wat kajing im jombe namar kata tulik pai pat syakari Egypt dia namar pengidang keren ikini kentien kum ni ingin kedat kendiat syarut mo kenang bakan yarap yang iru so kajing kedat syarut hang ni kani kaya serim bahakum katu kajing ethu haka gospel kajong Matius syabhang kajing pet no kaba ublei ubatha yung Joseph at kemari bakin pet si Egypt namar ba u Herod ulap hak penyap tut iktiki kun cedrang ki bahapo arsnem ke karta ti hadin ba utrai ba ublei ukren biang hu Joseph panyet hu ba u Herod ulayap bat kita ki ba thwet ya kajing im jong kun lung Jisu menta ki layap to lik pai no nakari Egypt syatei syakari Israel ki kiju kini ki kentien ki bapanan kam ki layap no baro kita ki briu ki belawat ya kajing im jong me ni ikidon ki jinga seriam nei tenre ki ai ki bangemut pan ong hang ni ka long ba tongin num ya kedat chu sharut ya poi be kini khot ka khat khandai ka shulong be ki kentien ki ba ublei u ya kren ba Moses la ai u ya kajing shingai ba menta unum dei ban don chu kajing syap tieng ban lek pai syakari Egypt to kani kajing weng no ya kadi kajing syap tieng kan don nongrim tang lada u Moses u pediang baka ketin ke ba utrai ba ublei u ya keren ba u hang ni hakari hakalau lendong hapo Midian baki long ki kentien ki basisha bila da Moses pediang ba kita ki kentien ki ba keren ba ublei ki long ki basisha ti hang ni kajing slur kajing u bani pai pa chakri Egypt kadon nongrim bat kalong kum tu bagi la da bi pulie ha katu kadakhat pra
Jadi ophidan ban benrap tu dekat kendai. Kadukot kabakat kendai. Kara abeng yengi menta sya katu kejaka hakaba Moses uyo snow nani uya kren ba utrai ba blay halau baniap ajaka ba meding bat kani ka jingi kren ga jongki kaya rap yangi ban snow tho ba ni utrai ba blay ude uyo i om tang ya ka e ga ba pau chaba uyo iru ya ka do lut ka ba shapo ka jong Moses bat kini ki kentin ki ba utrai ba blay kren Moses uya thu au Moses bakita ki batwet ye u menta kilayap kim don show ka ayengi ki artli ki jubab banin kong galong weng no nakado not ke jong Moses weng no nakasan perkat ke jong Moses ya ka jinglong syeptin e kita ki batwet ye u ki batwet ben peniap ye u ka pol ka bopet ni umi ni Egypt ka wei pat ka pon galong bau ni utrai bau belai udai kumangal ong sakmat ubaya ilut baro kumbang ye sotu bau ni utrai jong jing im bat ka jing ya uni uju utrai bau belai utip ru bau yu iru minno bat hangno kita ge bat pet ye Moses kilayap ka jing ong ka jong utrai bau belai ba kilayap ka dei ka ikhtiar belai ka bau ilut baro ja ayu ha Egypt ja ayu ha Midian kadai ke ikhtiar belai ke besu yo i ko do not ke jong Moses yo i ru ko do not yang kita ke batwet penyap yo ba menta ka de jong ra ka jong try bo belai kim don show kala lot no par na ka san berkhat ke jong Moses ba la long brio ba laj lo bat ka mission ng bon pendep ka sahi hau bo on kit na terpeng banyak mat